don tang ru teliki ki bala penlong ye ka judgment ruju bakenum laban pediang yu Jesus Christ kum Mesaya bat kita kilong kabanikong ka jing sapret jong ki jiu hadin jong ka jing syak ring mrau Deuteronomy kalenong ka balai po kadakhat ka balai kong kumni ba onda kumta utrai ubo play jong me un pen pai ye ka jinglong mrau jong me bat un le isen ai ru ye me bat un pai bat un yalam ru ye me napdeng ju ki judgment ru baro Syaki ba utrai ubo play jong me ula pensa kama ye me ka kitab Isaya kalenong ka bakhat wei ka bakhat wei bat ka bakhat ar ka ong te kan ja ha kita kasgi ba utrai am sei pat ye ka ba arsin ye la ka kti ban pen yo pat ya i benta badangsa jong u pat lang jong u i ban dangsa na Assyria, bat na Egypt, bat na Patros, bat na Kos, bat na Elam, bat na Shinar, bat na Hamat, bat na Dolonong kaduriao. Teun si ye ka lama ye ki judgment riu, bat un yalum ye ki bala kenta jong u Israel. Un yalum lang ru, ya ki bala penwir jong u Juda, na ki saudong ka perthai. Jeremiah kalnang walai pau kadakhat ka balai kong. Namar hakmi ki sngi kinwan ong utrai, bangan pen paipat ye ka jinglong mrau upai lang jonga, ki Israel bat ki Juda. Ong utrai bat ngan pen paipat ye ki syakari ye ka bangala ai haki kpa temen jongki bat kin yo yaka Jeremiah kalenong ka balai pu ar ka khat ka balai pu nyo kong hakmi ngan ya lum ye ki nakiri baro syaki bangala be no ye ki ha ka jingbitar jonga bat ka jingshla jonga bat ha ka jingbitar lap bat ngan walampat ye ki syaka ka jaka bat ngan pen syong suk ye ki ka kitab Ezekiel kalenong ka bakhat wei ka khat ka bakhat nyo gong namar kata toong kumne uong utrai ublay ngan ya lum ya phi na padang ki kenja ban riu bat ngan ken show no ya phi na kita ki ri sha ki bala pensakma ya phi bat ngan ai phi ya ka ri Israel bat Ezekiel life on riu ka khat ka bar ko sau gong namar ngan shim ya phi na padang ki jaj ban riu bat ngan ya lum ya phi na ki ri baro bat ngan walam ya phi ha ka ri jong phi hi ka benta ka baar ka long banyo te pat ya ka temple ka bakhoit ha Jerusalem kat kum ka kitab ka jong Isaiah ka lenong ka baar ka khat ka baar hadu ka balai kong te kan long ha ki sngi ba khadu ba on pen skam yu ulum ka ying utrai ha clear ki lumba bat on ken tiu halor ki lumrit bat ki judgment ru baro ken tut saka sibon ki pat lang ru ken lek bat ken ong yang ne kiu sa ulum utrai sha ka ying ublay u Jacob te un hikai yingi shaphang ka linti jong u pat ngani yat haga linti jong u namar na zayan kan mi no ka hukum bat ka ktin utrai na Jerusalem nangta Isaiah kalenong ka san pho hunru ka khat ka hunru ka banyo kong ki nong wei ru kin pinya so yala de ha utrai ban shakri u badan e ka kerteng jong utrai ban long ki shakri jong u uno wa sumari ka sabaton ban om pen khenya ka bat ubabat skam ye ka jutang jonga yaki ngan walam ken sha ulum ba kentang jonga bat ngan pen skam yaki ha ka ying jing dwai jonga yaki jing aingu thang jongki bat yaki jing knya joki on priang hun ha ka duan jonga namar ka ying jonga on khot ka ying jing dwai yaki kinja ban riu baro nangta Isaiah lenong ka ban riu phon riu ka khat ka ba ar phau kong kin sa walam ru yaki judgment riu baro yaki para jong phi kum ka jing aingu hautrai halor ki kulai bat ha ki kali yapom bat ha ki duli bat halor ki khashor bat halor ki mrat bastat sha ulum ba khu jonga ka Jerusalem ong utrai kumba ki khun Israel ki jualam yala ka jing aingu ha ka pliang ba khu sha ka ying utrai kat kum ka kitab jong Ezekiel kalnong ga lai pho nyo ka khat ka ba ar phon riu bat ka ba ar phon nyo kong ngan ya thawru ka jutang ka jingsuk bat ki kan long ka jutang bom jukut bat ki bat ngan bu yaki bat ngan penroy yaki bat ngan penyang yaka jaka kentang jonga hapdeng jongki junom kate barnakel jongaru kan long ringkat bat ki te ngan long ublay jongki bat kan long ki briu jonga kat kum ka kitab jong Malaki kalenong ka balai ka khat ka ba saw kong kumta ka jing aingu ujuda bat ka Jerusalem kan long ka ba snob ha hautrai kum ha ki sngi ka ba menshwa bat kum hakita kisnam kibaman berim kat kum ka kitab ka jong Sekharia kalenong ka ba khat saw ka khat ka ba ar pho bat ar phuai kong ha ka ta ka sngi kan long ka ba khoj hautrai ha ki shakriao ki kulai bat ki khushat haying utrai kan long kum kita ki khuri hakmat kaduan shisha ken yu khushat baro ha Jerusalem bat ha Juda unlong khoj hautrai ki pat
bat kita baro ke kenyakan wan chim naki bat ken shat haki bat hak te kasngi u kenja kanan om don shu haying utrai ki pat nembar lai ka jingyo sen syariya ka perthai situlup da ka jingsu kat kum ke kitab ka jongumika ka lenong ka basau ka khat ka nikong hadu ka basau kong hanrei haki sngi ka khadu kanlong baya ulum ka ying utrai on pen skam halor ka klik kilum bat on pen kintiu ya ka hakli kilumrit bat ki pajba ken ya tuj no hau bat bon ki jaj meru ken ya lek bat ken ya ong ale tung ya lek kiu sha ulum utrai bat ha ka ying jong ublai bat ha ka ying jong ublai u jakob teun hikaya yang ki lat jong u bat ngin ya yaj ha ki linti jong u nabana ka sayan kan mi no ka hukum bat ka tin utrai na Jerusalem bat un bishar ha pedang ju ki kenja benriu bat un senang ye ki jaj benriu ki baklan ki bahajngai teken shot ye ki white lam jongki banlong ktiphar bat ki sum jongki banlong ki white khmut jaj benriu kan omra ye ka white lam persha ye ka jaj benriu limne kin hika yele thamashu hanre kin ye shong uwei baro hapo la udingwan bat hapo la uding dembur te omdon uban shifting ye ki naba ka sintur utrai ki paj kala kren ye kata ka kitab ka jung Hosea galenong ka baar ka khat ka baar phokong ngan ya tek tin ru ya pha hanga ha ka jing ya ne te phan ithu yau trai kat kum ka kitab jung Isaiah galenong ka baar ka khat ka ningkong hadu ka basau kong ka tin ka bau Isaiah ukhun u Amos ulu i shaphang ka Juda ka Jerusalem te kanong ki sngi ka khadu bon pen scam yu ulum ka ying utrai hakliar ki lumba bat on pen kentiu halor ki lumrit bat ki jaj ben ru baro ken tuch saka sibun ki pait lang ru ken yo lek bat ken ong yang ne ki u ulum utrai saka ying u blai u jakob te un hikaya ngi shaphang ki linti jongu bat ngin yaj ha ka linti yaj jongu namar nazayan kan mi no ka hukum bat ka tin utrai na Jerusalem bat un bishar ha pedang ju ki jaj ben ru bat un senang sibun ki kenja ben ru te ken shok par lingkar yala ki white lam bat ki white tari yala ki sum ka jaj ben ru kan omra ka white lam banyale ye ka jaj menru limne hika yele thamashu Isaya hanru phau ka dekhat ka bakhat phra ka ong on yo snow shu ye ka jingle bor ha ka ri jongpha ye ka jing pendu ba ye ka jing penjat hapo ju ki put jongpha hanrei phan khat ye ki kenro jongpha ka jing penem bat ye ki kenro jongpha ka jing yira Number sau kare ka jing kedup ya ki santali ki kitab kata kalong ka kitab Genesis ka kitab Exodus ka kitab Leviticus ka kitab jingkain bat ka kitab Deuteronomy bakniyo banle niambyang kum haki por mendai da ka jaj mrujiu kat kum ka kitab ka jung Ezekiel ka lenong ka balai phon nyo ka dekhat ka bar hu sau kong te u David u Shakri jonga unlong us im halor jongki bat ki baro kinyo uwei unong ap lang brot kinyat ru ha ka jing bishar jonga batkin sumari ki anjonga batkin le yakiru katkum ka kitab Deuteronomy kelenong ka balai phau ka dekhat ka pra hadu ka shipau kong temen yo 154 batmen ko nguru ya ka tin jong utrai batmen le ya ki hukum jong u baro ya ki banga hukum ya me hagar gesngi bat utrai ubo lei jong me un penroi kerhaya me haki kam ka kti jong me baro hau so ka met jong me bat hau so ka jingri jong me bat hau so ka ri jong me ya ka ban bha naba utrai un le kemen pat halor jong me ya ka ban bha kumbau le kemen halor ukpa jong me lara men sha skore ki tin utrai ubo blei jong me ya ka ban sumari ki hukum jong u bari ki an jong u ya ka bala tho ha ka ka kitab jong ka hukum bat la damen phai su utrai ubo blei jong me dalaka donut baro bat dalaka mensim baro katkum ka kitab ka jong Jeremia kelenong ka balai puwe ka khat ka balai pu ar ka ong kum kata ka jutang ka bangala thau bat ki kpa jongki hakisngi bangala ptin yeki nakakti banwalam yeki na ka rijit ya kata ka jutang jonga kila penkhain langala long utanga yeki ong utrai naga kitab ka jong Ezekiel kelenong ka bakhat wei ka khat ka bakhat khandai bat arpho kong bat ngan ai yeki ka wei ka donut bat ngan bu da ka mensim bat thamai hapo jongpi bat ngan wengno yeki donut mau na ka do jongki bat ngan ai ka donut do haki bakin dup ya yaki an jonga bat bakin sumar yaki niam ki rukom jonga bat bakin le yaki tekan long upai lang jonga ngaru ngalong ublei jongki bat nakaju ke kitab jong Ezekiel kelenong ka balai phon riu ka dekhat ka bar phon riu bat ka ar phon yo ka ong kumni ngan airu ya ka donu thamai happy bat ka mensim thamai de ngan bu hapo jongpi bat ngan klau ya ka donu mau na ka do jongpi
bat ngan ai ka dok nu dok happy bat ngan bu yo mensim jonga hapo jongpi bat ngan penyak ya pi hagi an jonga te phen rakhe yaki jingbisar jonga bat phen leru yaki number san kalong ka perthai situlup kan tip yo blai bo de ublai jong u Abraham ublai jong Isak bat ublai jong Jacob kat kum ka kitab ka jong Sekharia ka lenong ka balai ka khat ka bakhandai kong naba hakmi umau ubangala bu hakmat jong Joshua ha uwei umau kidon nyo to li ki khmat akmi ngan shania ka jing shania jong u ong utrai ki pat ban ngan pen ken ria no ya ka pop jong kategori ha ga wi kisngi naga ju Sekharia ka lenong ka pra ka khat ka ba ar phulai ka ong kumne u ong utrai ki pat ha ki to kisngi kanja ba shiphongut ki briu na ki tien baro ki jat benriu kinyabat kein na kermyang ka jan jong uta ubalong ujiu kidong nginyalai ringkat batpi nabangilio sngoba ublai udon lam batpi bat nakaju ke kitab kajong Sekharia ka lenang ka bakhat saw ka khat ka bakhandai bat ka khat ka bakhat riu ka ong kumni bat utrai unong usim halor ka khndo baro ha ka ta ka sngi utrai unlong uwei bat ka kirtang jong u ka wei bat uwei baro ya ubala pensa na kitiki jaj menriu baro ki bala wan yale ya ke Jerusalem un lekiu sisnam ban mane yosim utrai ki pat ban rakhe ya ke jing hawainiam ki yingtra katkum ka kitab ka jong Isaiah ka lenong ka sausan ka khat ka ba ar phulai kong hala ding ra smai ka ktin ka mikno na ka sintur jonga aga hok te kan om wan phaishu ba hanga ka khosu baro kandem khrup uthli baro un smai shu na ka ju ka kitab ka jong Isaiah ka lenong ka ba hanru phunru ka khat ka ba ar phulai kong te kan jeru ban na uwei unai thmai hadu uwei pat bat na ka wei ka zabadan hadu ka wei pat ka do baro kan wan ban mane hakmat jonga ong utrai naga kitab ka jong Jeremiah ka lenong ka lai phoi ka khat ka ba lai phulai kong hanrei ka ne ka long ka jutang bangan thau bat ka ying Israel hadin kita kisngi ong utrai ngan bu yaki hukum jonga ha ki benta ki ba sapo jongki bat ngan tho yaka ha ka donut jongki bat ngan long ublei jongki bat kan long ki briu jonga ka kitab ka jong Ezekiel ka lenong ka ba lai phupra ka khat ka ba ar phulai kong bat ngan pen kraw yeladi bat ngan pen kentang yeladi bat ngan pen bananam yeladi hakmat ki babon ki jat menriu tekin yo tip bangalong utrai katkum ka kitab sam ka lenong ba phra phon riu ka khat ka ba khandai kong ki jat benriu baro ki ba mela thau kin wan mane hakmat jongme atrai bat kin pendon buram ya ka kirteng jongme bat ka benta ka ba henriu kolong na ka jat juda ka dei ka bla hier pateng nosim David bat usim Solomon katkum ka kitab Genesis ka lenong ba saw pho khandai ka khat ka shipau kong uding sinshar un kan ria na ujuda limne unong thau an hapdeng ki slajat jong u habanda wan usilo bat ya ki jat benriu kin ye kongu katkum ka kitab ka baar ka jong Samuel ka lenong ka ba nyaw ka khat ka khat ar hadu ka khat saw kong habala penkut no ye ki sngi jong me bat ba melio thia no bat ki pa jong me bat ngan penyang yu samba jong me hadin jong me uban mi no na ka kpo jong me bat ngan pen skam ye ka jinglong sim jong u un tei ma u ken ye ka ying ka kerteng jonga ngaru ngan pen skam ye ka khat ka jinglong sim jong u junong manga ngan dei khun yu uru undei kpa yanga ladaun le palat ngan sneng sempat yu do ding sempat briu bat da ki jingsho khun benriu ka kitab ka baningkong jongki chronicle ka lenang ka ba ar pho ar ka khat ka ba khandai ber ka ba shipau kong hakmi on kha u khun yame ubanlong ubriu ka jingsuk bat ngan a yu ka jingshong thai na ki nongshun jong u baro saudang namar ka kirteng jong u kan long u Solomon bat ngan ai ka jingsuk bat ka jing jai ha Israel ha ki sngi jong u untei ka ying ya ka kirteng jonga bat un long u khun jonga bat ngaru nganong ukpa jong u bat ngan pen skam ya ka khat ka hima jong u halor ki Israel hala ka arta kumta kini hin riu tuli ki nongrim ya ka ba ka jaj ben riu jiu kannom semla pediang setia yo Jisu kum Mesaya balapha dumlai kumta lingba ka te ka jing pen shong nongrim ka ba sot na ka Bible ka ba ka tin ka jublai kidi ki hin riu tuli ki nongrim ya ka ba ka jaj ben riu jiu kan omla ban pediang ya u Jisu Christ kum Mesaya lingba ka jingai ke joki lingba ke ni rutli ke aka kala penlong yaki bakendang yai ap hadu mata lano u Mesaya joka judgment review unwan kublai sibon ngan sekendu haga waipat ka video